pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei sha kane ka channel. Te ale mynta ngin ïa peit khyndiat shaphang kane ka World Cup. Ka Spain kum ka la duh ha kane ka World Cup 2026 pyrshah ïa ka Argentina. Ha kaba ka Spain ka la lah ban pynliem noh ïa ka Argentina da shi kol ha ka extra time. Ka Spain ha kane ka kynti ka la lah ban ïalehkai kham bha ha kaba ka la lah ban pynliem ïa ki ri kiba khlaiñ bor kum ka ri Portugal ha ka quarter final, ka France ha ka semi final bad ka Argentina ha ka final. Wat la ka dei ka World Cup kaba khadduh jong u Ronaldo bad u Messi hashwa ba kin shong thait noh, hynrei ngi i kim shym la lah shuh ban ïalam ïa la ka ri sha ka final lane sha ka jingjop ha kane ka World Cup. Namar ba ki la heh ka rta, ka rukom ïalehkai ruh kim lah shuh ban ïalehkai kumba ki ju ïaleh. Ngin sa ïohi ïa ki sa tang ha ki club kiba ki ju ïalehkai. Haduh mynta u Ronaldo na ka club Al Nassr ha ka Saudi Pro League bad u Messi na ka club Inter Miami ha ka MLS. Te haduh mynta lehse ngim ïohi shuh ïa ki ha ka jingïalehkai World Cup, hynrei sa tang ha kine ki club ki ïa don ka kontrak. Te khublei shibun.